Setang kapun kon no PM Modi syak Israel bat ke Iran kalapan penkut no ia kecing ong umersa ke UAE kam don jingkwa setia pan syak kring ha kecing kanat hapdeng ke Iran bat ke Israel bat kanom ailat setia ya ka jaka jongka pan penon kam kum ka jaka penheri ki bom na kano kaliang ong husan mersa ubadai nong mikmat baningkong jong ka UAE syandia hak NDTV mentakasngi ban keren baik ya kecing sisa ngamte balai ngidon keti kam don dau baka UAE kan don keti ha kane loong umersa ka Abu Dhabi kadon ha ka kerdan ka bajliu bha ha kaliang kasany perthei kalong ka para marjan bat ke Iran ka perlok bat ke Israel hapo kicing ate kata ka kerdan ka detik ka penlong ya ka UAE ka mentoi laban rabyang umersa ngilak bane keren hapdeng jong kita ki arngut kinong yalam halor kecing keren kinong yalam jong ka UAE mentirang baduk kari umersa ula ong bau PM Modi hukum ya kecing burom om tang hapdeng kinong yalam jong ka kof dai hapdeng ki pajba bar kinong khayi jong ka thany bat ba kecing syania kaya sabaro arliang mamla ha kecing le ka bamenta satang kapun kol no PM Modi syaki perlok ha Iran bat Israel kalaban penbet ya kane kecing loong umersa hak NDTV kane kecing syania kasyong ha kecing yang jong PM Modi bat baro arngut kinong yale bat ka keten jong u ka bau keren ya ka ka bau lakot ka thma ka ba penlong ha ka khendeu jungi kiale persya iwe pat ha ka khendeu jungi kata kalong ka ba omla ban priang loong umersa ulah husiar bha ban sa apo kelintiya jong kiru pai pa ngamde ubreu sipai ulah ong bat penrap bagi kai phot jong kejing julor hadu menta kilong keblas syak tajur katkom kejing khen jong u katma Iran bat Israel kam syam la pen idak ban sangeno na ka banta kejing sensar jong noi lambat thmai jong ke Iran umoi chitaba khamane kisipai jong ke Israel glastang ya kejing her thma ka bat thmai ha Iran menta ka sining kong bat lakta kejing te jong Hezbollah ha Beirut kacing lut jing sep jong breuru kelanang kiu unong me khmat jong ke Iran ha ka UN ulaya tho ba kacing yap jong kiru pai pa kalong hadu siajar lai spa lai pu arngot ha ka bada ki hajar ngot klaman sau ka US ro kla pentikna ba we sipai Amerika ubadai ubah nreu ula klat no ha ka por basya sumar